Kikur bat kijaj kilong kidorbar trairi kibakongsan hagari kasi jaintia. Dei kikur kibaseng bat penlong ye kidorbar trairi ba per kum kishnong kiraj bat kihima. Kikur kide kitmei jong kasensyar trairi bat klem kakur ka bangin mudur la kisensyar kadar hakishnong kiraj bat ki ilaka. Kikur kijet menlong inong sensyar ya kiraj bat ki ilaka. Badon shibun ba kikur kibalong kibakrau batri hakihima. Bat kiket la kalengkor kasensyar kadar. Nolor kata kikur kidonru ka benta haki kamying haka syongkha syongman haka yap ka im haka khandau ka syab bat kanyam ka rukom. Haki por ki balalej baro kamda don kano ka jing itu kerpang ya ki dorbar kur da ka any kisuya long hi klam da don ki any ba itu ne pun kubor ki suya long hi klam da don ki any ba itu ne pun kubor ya ki. Uba HS sila kapor long kum usi yam hakisnam hajar khat pra ulas tang benlum menlang ya kirang bakur. Banla penlong ya kasenjuk kirang bakur keberi unyu trap. Om tang kata une urang ba ulas shimkhia bansna ya kabel naga benta ban itu bat penkubor ya kikur. Hausnam hajar khat pra ke KHADC kelawan ra ya ke KHAD. Khat klan administration bill kebadai kebil kebe itu kerpang ya kikur. Kabapan kubor ya ki dorbar kur bat kabel kaba penek pensa la karukom kingkur kingkha ukun unyu trap ulat ka jela syamla ai ka muhor ya kan kabel bat ulap tha ya ka KCDC ban penbha ya kan kabel onda la shimti uba titos tarwal khan kumusiam KCDC hagisnam arja arpau ka KCDC kala shimkhia biang halor kane ka isi jong ba titos kalashna ka komiti kerpang halor kane bat ka komiti kerpang kala ai jimut ban penbha ya ka klan administration bill ka KCDC kala menjur biang sasisen ya ka klan bill ha jingilam uba titos kumusiam ha kan ka bill ka KCDC kala itu bat penkubor ya ki dorbar kul uba penya ising sim onda ula shimti kumusiam ka KCDC ula mir jimut bah bat kirang bakur bat ka wei ka jimut kala shim ya karai ban besut ya ki benta jo ka jing itu ya ki kur bat ka jiput kubor ki lingba ka KHAD Khasi Social Custom of Lineage Second Amendment Act kane ka bill kalayo ya ka jingmenjor na ulat ka jela bat menta kalalong kum ka an ka bapura ya kikur bat ka jingpen kubor ki lingba ka KHAD Khasi Social Custom of Lineage Second Amendment Act kane ka bill kalayo ya ka jingmenjor na ulat ka jela bat menta kalalong kum ka an ka bapura kajing shimkhia jong ka KHADC ban itu bat penkubor ki dorbar kur kala penreham ya ka dorbar kur ha kaleng gabri onyu trap bat ki dorbar kur menta kiyo ya ka bor ka ikhtiar lengba ka an lengba kane ka an ka KHADC kala penskam ya kajing ai jaj kajai penreu na ka kemi ka balong ka riti dustur ukun onyu trap